Aga jingile kaya kini ya ka kerdan ka balai lane ka third place jong ka FIFA World Cup mentau snem hapereng ka Morocco Persia ya ka Croatia kani kala bandai ka jingile kaya ka ba itanan bha namar baro artli ki tim ki dei na ka ju ka group agane ka jingile kaya ka position ka long ka Croatia ka yo san peway percent kat ba ka Morocco ka yo south kandai percent ka position but ka shot on target ka Croatia ka yo southerly but ka Morocco ka yo tang artli haba phai shakani ka jingle kai ka Croatia ka yo ban pen khi jar neng kong tang ha ka minute ka bah nyau leng ba warjiol bat yakbol lai rapen bu dau peresik batang hadin ar minute ka kata ha ka minute ka ba kendai ka Morocco ka lala ban siu kuliang e shigul jong ka Croatia leng ba akraf adari bat shwa ban kut ka kela step kata ha ka minute ka ba sau peu ar ka Croatia ka la yo byang ban tep ya ka gol pentam ka jong ka leng bau or 6 but ya ka bol lai rapen bu dau liwaja leng ba ka gol ka Croatia ka tam da ar la ka way ha ka kela step but ha ka kela min baro arteli kila persyang ban tap gol Henry ki klemla adu bukut ka jingle kai ka Croatia ka tam da ar la ka way but leng ba ka jing job ka Croatia ha ka sin ka ba ar bakan yo bat ya ka kerdan ka balai kata na du snem kat kendai spa kendai pupra leng ba ka jing yo bat jongka ya ka kerdan ka balai ka Croatia kala yo ru ban khur ya ka song pisa ka ba arp nyeu million US dollar bat kum ju ru ka Morocco kala yo ban khur ya ka song pisa ka ba arp peusan million US dollar kum ka ri ka ba bat ya ka kerdan ka ba sau